trong searching why man bakot it yang ngam la suto balai shisha la dan bakwaya don ho trong ngang ikhat yaki bangi min sim ni ong da jing snow sim trong nga thì đầy mắt thì mình sim ngắm khát chút là tang ya thì mình sim ngã đường ngay asno ya kisay hatin dong skor trong nga asno fikin hot searching why man bakot it yang ngam la suto balai shisha la dan bakwaya don ho trong nga ha man sim nga da trang bat phi ban ya don lang kum sin tiu ba bun rong ya phi ngan ong tin mong to snap ya man sim trong nga na mar jong phi ka kin de sliang lu nga da sno sliang hin rei ka ru kam la tin ngen kat ba ka dang arong ha khan poi per khat kum ni jing sno ha phi kan bat hin rei ki tin ba tyang jong phi nga kin mau ya ki man la ka si ngala per shaban wa tao ban ka per jong phi ka tao hin rei ban trai